Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob yeng jongpi. Kum shibenta bankan mau buram ya kalingko sngi yam basis pa nyupsau jong ka phannong lan ka badai ka nong yele lai luat bat ka riu slur jong ka himanong klau hakan riu tarik unopra arajar apsau ka new trap achik National Movement Eastern West Khasi Hills District kala pelong da ka jele ka football kerpang tang na ka benta ki samla kan thai ya ka bala pelong ha ka shnong nong klau Hakani ka phannong lan One Day Football Tournament 2024 ki don kumba Southly ki kenhon ki balawan bani shimbenta ki bakanthop ya ka Bright Future ka Little Star Academy ka PFR Football Academy bat ka Rajingsai Football Club haka ji khon ya ka final ka Rajingsai ka lala ban plem ya ka PFR da shigo lanot bat kursndon ya ka song pisa ka basiphaw ajar tingka katba ka PFR ka balawan baar kalayo ptiang ya ka song pisa ka basan hajar tingka President ka H&M Eastern West Khasi Hills District habakran hakani kasi ulapan kan mau yo menteri rang ba kajala ba un president ban penyono ya ka gallery ka ba ula dep kular ban a ya ka Tirot Singh Memorial Playground ka badan ha ka shnong nong klau kum shibenta ban pensa ya ka nam jo UCM Tirot Singh lapan ipu ipi yang shushu ya ka program hakani kasngi da ka jela kai football friendly match hapdeng ki dukhat dorbar ka shnong nong klau persha ya ki nong nya taksi kamai haka jinga sa kilang ki nong elam shnong ka shnong nong klau ki nong elam ka seng H&M Central Body nalor ki wig plasha khot subha tani gati kasngi kaba tuksa ding kan mau kam taw hamok ka hima nong klau ga dimi namang latip pag hima nong klau dimi udon utiros ni ukla kawat uban yele nang ta ga jing lain doi na kati jong ga jing sicha kinang wei pat kum juru tham ta mang dei kasni sa jing kan mau ban kan mau le jing klat ka ba spa ni usau jong ka phan nong lai te ngap don ban mau mang dei ka pon ka ai ku le ya baro kibla wat ban ni sim ta ban pensip skan ban pensa ya ka keteng ka krau jong ga ni kariu kutte Uamale bantan buram jungi ba philabu ya kane kamadan na kabanta ba phimut pan ai ya kata ka gallery bat ya kata ka artificial tof kaba phila kular hagin kisnem kibala da le chop sitar buram nagalang presiden juga H&M Eastern West District napeng kemau yepi basngobha daken mau yaga ei ka baki phila kular hakmat kirurong ba kinong song sinong jong ne kathain ba phin ai no da gallery yaga ne kamadan na kamunta ba kandet kenbiang ya ka jing ye kamela ka football ha ne kathain leng ba khomtam ban tunyanam yau poim tursing lale ta ka phanong lai Nagaliang nga presiden juga H&M Eastern West District akan tuyo pi menta kasngi basngobha banlei ei no kumba pikular ya kan kamadan ber kabadan hangne sinong nong klau ngapun kemau yo pi basngobha ngarikwas yo pi ba kumba pikular hide banle no kumba ngilo skor gilo skor men nek isnem banle ba pipo yo kjan hagne sinong nong klau Naik play ke H&M kalau organize ya kena football tournament kena lingkup siap dijongkan nak kunjuru limba ke H&M Eastern West kepala penio ya kena district holiday namta kena riflau berkunjuru na ai kecing kickbox kipnya iki di players mapila yang kai dah baru South League team Ngai kencing yale kadon ni ka kidon bacot kidon gubagam ngai dang ile kai bha susu nane sakmat bajok mat kenang ba pinpoi pat agoi pas state level mat pinra kapurong hanya po ndai kan ne po snong ka joki ngai hata district hero gora koi na kunjuro yakne ikin ki ba bampoi saka thong ru ngai ga snong ba
Subha dan ilek kai bah dan syakmat laknang ba penonra hakwe kapor ya ka jinjo. Oh, sah dia. Kali ini